Ha ka shatri jong ka All Meghalaya Muster Roll Progressive Worker Union jong ka Ri Bhoi Unit la pynlong da ka jingïalang bad ka jingpynsngew sha ka sorkar jylla halor ka jingshah set ka bainong jong ki muster roll hapoh ka tnat PHE hapoh Ri Bhoi District bad kumba saw bnai ei ki nongtrei muster roll kiba trei hapoh ka tnat PHE ha Ri Bhoi District ki khlem ïoh ïa ka bainong ka jong ki. Mynta ka sngi da ki phew ngut wan poi ki nongtrei PHE ha ïing dorbar hall jong ka Nongpoh ban pynlong da ka jingïarai lang da kawei ka sur bad ban pynsngew sha ka sorkar halor ka jingbym ïoh ïa ka tulop ka jong ki. Ha kane ka jingïalang la ïashim bynta da ki nongtrei muster roll jong ka Ri Bhoi Unit ban pynsngew sha ka sorkar jylla ba kan pynlait noh kham kloi ïa ka tulop ka jong ki ba mynta la saw bnai ki khlem ïoh tulop bad ha kine ki saw bnai ki mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar khamtam ba ka dei ka bnai ban siew ïa ka bai exam jong ki khun wat ïa ka bai exam ruh ki hap ban pan ram lane ban shim ram tang ban ïoh ban siew ïa ka bai skul. Bad don ka por ba ki khun jong ki muster roll ki pang ki shitom kim ïoh ban siew ïa ka bill hapoh hospital, ki hap ban kit da ka ram ka shah ban siew ïa ka bill ha hospital. Don ki muster roll kiba sah ïing wai ruh ki shah beh ïing wai namar bym ïoh ban siew ïa ka bai ïing wai. Ha kane ka jingïalang jong ki nongtrei muster roll jong ka tnat PHE department la wan poi lang da u advisor lane u nongai buit ka Joint Action Committee u Bah Kro L Pariat, nangta u president ka muster roll jong ka Ri Bhoi Unit u Bah Balawanphai Nongkseh, ka secretary ka Kong Veronica Marbaniang lem bad ki dkhot ka Ri Bhoi Unit jong ka muster roll. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Kro L Pariat u la pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingbymñiew mynsiem haba ki muster roll ki shah set ïa ka bainong ka jong ki mynta la jan kot saw bnai bad u la ther tyngeh ïa ka sorkar jylla ba lada kim don ki muster roll jong ka PHE, ki chief engineer wat u chief minister ruh kin ym ïoh um lada ki muster roll kin pep trei noh. Hynrei u la kyntu ïa ki para muster roll ba kin long kiba ïatylli bad kiba ïaishah katto katne por ba lada ki muster roll kim leit trei shuh ka jingjynjar kan ap shuwa ïa ki office sorkar bad ïa ki paidbah bad lada ka sorkar kam sngap ïa ki jingeh ka jong ki ban siew noh ïa ka bainong ka jong ki bad lada ka sorkar ka kwah ba ngin sangeh ban trei ïa ka kam ka jong ngi hangta ka por ka sorkar naduh u chief engineer ka PHE bad haduh u chief minister kin sa sngewthuh lada ka um kam poi ha ïing ka jong ki. Bad shuh shuh u la pynsngewthuh ïa ki muster roll jong ka Ri Bhoi Unit halor ki artylli ki mat kiba kynthup ïa ka EPF, Employee Provident Fund, bad ïa ka Welfare Board kaba dei hok jong ki muster roll ban ïoh haba ki trei muster roll. Ka pynpaw ïa ka jingsngewniam, jingsngewsih shisha kaba phi kum ki nongtrei muster roll hapoh PHE ha baroh kiwei, ha baroh ki division kiba don ha jylla Meghalaya mynta jan saw bnai phi khlem ïoh ïa la ka bai bylla sngi na ka pisa kaba phi la dep trei ha kine ki lai bnai. Kane ka dei ka ïa nga ha shimet ngam poi pyrkhat ba u chief engineer, ba u chief engineer un don kum kane ka mynsiem, un don kum kane ka pyrkhat ban pynduh tulop ïa phi haduh mynta la jan dap saw bnai. Balei nga ong ïa kane? Ka long ba ngi na ka liang ka Joint Action Committee jong ki Muster Workers Union na ka 9 tarik bnai June une u snem ngi la dep ai ka jingthoh, ka jingthoh ka long ba ngi ong urgently we appeal. Ngi ong ki ai ka long kyrkieh kane ka kam bad ngi kyrpad rit na mynsiem Chief Engineer PHE pyllait ïa ka pisa kaba ngi la dep trei kam haduh u bnai April bad May. Ar bnai ngi ai jingthoh pyllait ïa kane ka pisa hashwa ba kan kut une u bnai June, pyllait kloi khnang ba ki muster roll kiba trei hapoh PHE ki dang lah ban ai ïa ka jingshakri kaba bha tam, ban pyllait ïa ka um, ban repair ïa ki pipe, ban pyndep kam kiba don hapoh office, khnang ba ngin ym duh um, khnang ba ki muster roll ki dang lah trei shitrhem shuh shuh. Nalor nangta ruh ngi ai ka jingthoh ban kyrpad ba ka Behdieñkhlam ha Jowai ka dei ka jingleh niam jong kita ki niamtre. Ai ïa ki pyllait ki pisa khnang ba ki nongtrei muster roll kin ïoh pisa ban pyndonkam ha kata ka jingdonkam, ha ka jingleh niam, bad ha kajuh ka por ruh ba kin ïoh ban pynkmen ïalam ki khun ba ka dei ka Behdieñkhlam. Ngi kyrpad sngewbha ka don ka Behdieñkhlam ha Jowai bad ka don Behdieñkhlam ha Tuber ba dang kut mynne. Kine ngi buh ka jingkyrpad, hynrei kaei pat ka jubab? Ka jubab ba u bnai June ruh na ka liang Chief Engineer haduh mynta ym pat pyllait. Te man April, ngi pan tang April, May ruh pat. Mynta sa u bnai June pat ym pyllait. Na kata ka daw nga ong ba kaei ka don ha ka lyndet jong kine kiei kiei baroh. Te ka tang kawei ngan buh ka jingkyrpad. Lyngba jong phi baroh kiba wan hangne. Sngewbha nga buh ka jingkyrpad ïa ki executive engineer, ïa ki SDO, ïa ki JE, ki maharan, ki staff kiba don hapoh office, don ha ka nongrim ka jingsngew briew, ha ka nongrim ka jingsngew briew, ne ka nongrim on humanitarian ground. Wat ym shim ki sienjam ki ban pynduh kam ïa ngi, bad kajuh ka por don ka jingsngew. Wat ym pyn-ai kam palat shuh ïa ngi katba kane ka pisa na ka liang ka Chief Engineer Office kam pat pyllait. Namar kaei ka ktah, ka ktah ym ka pyrkhat pyrkhat, kumba ong i mynne kong, ito kiba la dep kren mynne. Ki rangbah ki jong ngi kiba shu ban kren. Ka bai kali ym ïoh shuh, ka bai skul ym ïoh shuh, ban siew. Ki don kiwei ki ïathuh ïa nga, ki muster roll kiba ong ba lai bnai ha kine i khun i ïoh pang shit. Kata ka jingpang shit ka long ba haduh ban poi hospital. Kane ki sngi ha jylla Meghalaya tang ka pang shit bad ka kor. Ma jyrhoh. Kine ki jingpang ki wan mynta. I ong ïa phone ïa nga ïam sha, ong ba mynta nga don. Tang nga khun nga don leit hospital. Ki don ki hospital sorkar. Ka pisa ngam don, ka shim ram. Mynta i dang don hospital. Ka ram la ban nang bun, ka jingpang pat ym pat koi. Balei ka daw, ba ka pisa kam ngim pat bor shuh ban thied ïa ki dawai kiba ai. Don kiba phone ïa nga, ngi ïoh sah beh, ngi sih sah wan. Ki khun ki la don ki bym ïoh shuh ban siew bai skul. Tang ka bai kot ruh ym ïoh shuh. Kine ki jingjia ki ruh. Te na kata ka daw nga buh ka jingkyrpad ïa ki executive engineer, SDO, ki staff jong ka PHE baroh. Naduh chief engineer haduh ka subdivision. Sngewbha don ka mynsiem don. Khnang ba ngin ïatrei kam ryngkat ryngkat hapdeng ma ngi ki muster roll bad ki staff. Hadien ba la pyllait ïa ka pisa ngin trei kam. Tang ïa mynta katba u chief engineer ym pat pyllait ka pisa. Ka bainong ka jong ngi, kane kaba ngi la dep trei kam. Kan ym pyllait, wat ym ban bor, wat ym kren tohmet ïa ngi. Kane ka dei ka jingkyrpad na nga shimet. Lada nga ïa lade nga don ka mynsiem ban ïa peit ïa kane, balei kane aïu pat ïa kita ki engineer, ki SDO, kita ki staff kiba ïoh ka tulop, ki ïoh tulop. Namar ba ki trei ïa ka kam, nangta kan sa poi ka tulop. Lada kim trei kam, hato kin ïoh tulop? Na kata ka daw kane ka dei ka jingkyrpad. Nga kyrmen ba lyngba ka jingïakynduh ka jong ngi ki nongtrei muster hapoh ka them Ri Bhoi baroh, na kane kan wan ka sur, kan don ka jingkyndit bynriew chief engineer, ïa ki staff ba don chief hapoh CE office, ba kin trei miet bad sngi. Ki hap ban buh thiah khnang ba ha kane ki sngi ban wan kin pyllait noh ïa ki pisa ym shi bnai. Ïoh kin pyllait bnai April, nangta May, June kin bat em. Nga kyrmen ba kin pyllait, shisien pyllait April, May, June. Kin dei ban pyllait. Ym dei ban bat. Te Kane ka jingjia kumba ka long ba mynnin nga don shapoh West Khasi Hills, ha Pyndengrei, Nongstoiñ. Mynta kine ba la dep ki don ha Shillong, ki wan ïakynduh ki muster roll. Na Garo ki ïa phone. Kaei kaba nga sngewbiaw, ka don ka jingmong ka mynsiem ba khat jong nga. Ba don ki muster roll jong ka PHE ki bym nud ban kren. Na kali balei ka don ka jingmaham na kita kiba nang pynïaid ïa ngi, ïa ki muster roll. Wat ym kren, ngi trei la ka kam, ngi tip hi la ka kamram ban. Wat ym saham, wat ym kren shano shano, wat ym, kane ka dei kam ïing. Ka dang ka la mih ka jingtieng ka jingsyier mynta nalor bym ïoh pisa. Sa ka jingpynsyier na ki baroh kiba pynïaid ïa ka kam ki jong ki muster roll. Ong kam pher. Tang ka dei nga jubab. Lada ngi kum ki nongtrei muster roll hapoh PHE, ha baroh kawei ka jylla, pyrkhat ïa kane. Kane don ka jingkylli, pyrkhat. Lada ngi ki nongtrei muster roll PHE ngi sangeh treikam, kano, mano ba shah ktah nyngkong tam? Hato kam dei ka office jong Chief Engineer? Kam dei ka sor Shillong? Lada ngi sangeh ban treikam, hato ka um kan nang poi sha ïing briew? Ka um kan poi ha ïing jong Chief Engineer? Ka um kan poi ha ïing jong Chief Minister? Ka jubab, lada ngi sangeh treikam, hato ki pyrkhat ïa kane? Na kata ka daw, kane ka dei kaei ba ngin leh, kaei ba ngin pyrkhat. Nga hi lada shimet nga ong ba ngin ym pat, ngin ym shim ka sienjam ban sangeh treikam. Ngim kwah ba ki nongshong shnong jong ka sor Shillong, jong ka Jowai, jong ka Nongstoiñ, jong ka Tura, jong ka Ampati, kin duh um na ka jingleh ka jong ngi. Tang ba lada Chief Engineer PHE, u Chief Minister Conrad Sangma, ki pynbor ïa ngi. Lada kim pynsem ïa kane ka bai ba la sngi kaba la dep trei, ngi la dep treikam. Lada kim leh, ki pynbor ïa ngi te kumno phi ong? Ngi hap ban shim ka sienjam ban sangeh treikam? Ha? Ngi hap ban shim. Ym ba ngin ïa pyrshah ïa katei kaba kim siew pisa, hynrei ngi hap ban leit trei bylla khnang ban ïoh tang ki pisa ban pyndap bam ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, ne ka jingdonkam. Kata ka dei kaba khadduh lada ngi sangeh. Ngi dei ban shim ka khadduh kata ka rai ngi dei ban shim. Kata ka dei ka jingmut ka jingsngewthuh. Te ngi kum ki nongtrei kiba rit tam, tang ba kiba khlaiñ bor tam. Phi ki muster roll ki dei ki khlaiñ bor tam. Kaei ka bor, kata phi ban. Lym don ma phi, ngin ym ïoh um lyngba ka PHE. Te ki mat kiba ha khmat kiba na ka liang jong ka Ri Bhoi Unit ngi la ïoh ban ïakren. Ka dei ba ngin pynsngew ïa kata ka jingeh ba ki muster roll ki la ïakynduh hi na ka por sha ka por mo, ka jingeh khamtam haba ïadei bad ka jingshah set ka jong ki ïa kane ka bainong lane ka bai ba la sngi ka jong ki ha kine ki lai bnai. Te na ka liang ka jong ngi kum ka Ri Bhoi Unit, nga kum u president, te nga dap da ka jingsngewkhia hi. Namar ba nga ju ïohsngew ka jingïaphone ki para muster roll sha nga, ki la pynsngew ba ki don hapdeng ka jingeh kaba ki mad khamtam haba ïadei bad ka jingbym don shuh wat ka bam ha ïing, teng teng ngam lah kam da jaw ki mad mo, haba ki pynsngew kum kita. Te ki don kiba phone haba ïakynduh ka jingeh ka pang ka jingshitom. Te haba ïadei mo bad ka bai skul. Te kum kine kiei ngam lah ban shu shong ban shu sngap. Te kumta ngi la ïoh ban lum ïa kane ka general meeting bad lyngba kane ngin phah ka khubor sha ka sorkar, khamtam sha u Chief Minister Conrad Sangma ba sngewbha sa ban pynlait noh ïa kane ka bainong jong kine ki MR PHE ki jong ngi. Bad kumjuh ruh sha ka office jong u Chief Engineer ba sngewbha ban pyrkhat ban peit lem ïa ka jingeh ki jong ngi kiba rit, ka kam kaba khia ka man ka sngi hap leit ban trei. Hynrei ïa ka bainong pat kim shym la lah ban ïoh wat ka bai kali ba ki dei ban leit ban mih na la ki jong ki ïing ba kin leit sha jaka kaba ki trei, kim don shuh. Hynrei ba kin pep pat ïa kata ka jingtrei ka jong ki na ka liang ki officer, kim shym la ai kata ka lad pat ba kin pep. Te kumta da ka jingsngewkhia nga kyrpad sa shisien ïa ka office jong u Chief Engineer bad na ka sorkar jylla hi ba sngewbha ban pyllait mardor noh ïa kine ki bainong jong kine ki MR ki jong ngi. Bad nga kyntu ruh ïa na ka liang jong ki engineer haba ïadei bad kane ka EPF ba phin sngewbha ban pyntreikam ryntih noh ïa baroh ki MR kiba dei hapoh jong ka PHE department. Khnang ba kine ki jingmyntoi ba ngi kum ki muster roll ngi dei ban ïoh, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi. Te kumta nga kyrpad ïa sa shisien na ka liang ka, naduh ka office jong Chief Engineer, jong ki division, subdivision, ba kin ai ka jingtrei ryngkat ryngkat lem bad ngi kum ka union.